jan man la ka sngi. Ngi ïohi ïa ka khubor jong ka jingshah pynïap, ka jinglap met ïap, ka jinglap ïa ka met jong kiba ïap ha ki jaka kiba pher bapher kylleng jong kane ka ri. Wat ha kane ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Ka dap da ka jingsngewkhia kaba khraw na ka bynta kine kiei kiei baroh kiba jia. Kane ka pynpyrkhat, kane ka pynkhia, pyndap mynsiem, ka pynshai ïong ïa ngi. Balei kine kiei kiei ki jia? Ka nang mih ki sngi, nang mih kawei ka snem, ka nang sniew shuh shuh. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia jong ka jingshah pynïap, ka jingjia jong ka jinglap ïa ki met ïap, ki met jong ki briew kiba la shah pynïap, ngim lah ban tip la ka dei ba ki pynïap hi, la ka dei ruh ba ki don ki briew kiba pynïap ïa ki. Halor kane kaei kaei ngam kwah ban kren bun kiei kiei. Hynrei ngi kwah ban kren ïa kane kawei ka jingshisha. Hato ki tip ne em kita ki briew kiba pynïap? Ki tip ne em kita kiba leh ïa kane ka kam kaba sniew, ka kam kaba U Blei u sngewsih bad ba U Blei um don jingsngewbha ïa kaba kum kane ka kam? Kaba U Blei u sngewsih, u bitar shla na ka bynta kiba kum kine ki jingjia. Hato ki tip ne em ba U Blei u ïohi ïa kine kiei kiei kiba ki leh? Kaei kaba ki leh ka dei ha kaba rieh. Hynrei ki tip ne em ba U Blei jong ngi u dei U Blei ba dap ïa ka jaka baroh? U dei U Blei ba dap ïa ka bneng sha jrong, ïa ka khyndew sha tbian, ka pyrthei baroh kawei bad ha kiei kiei baroh. Shaei phin phet rieh na khmat jong U Blei? Kane ka long ka jingkylli ïa ki briew kiba don kti ha kine ki kam. Phi nang mut ba phi la suk, ba phi la ïoh ban pyndep ïa kata kaba ka dohnud kaba sniew jong phi kaba phi pun, phi la ïoh ban pyndep ïa kata, ban shim noh ïa ka jingim jong para briew, para mynsiem ba kordor. Hynrei ka snam jong ki ka ud ha khmat jong U Blei. Bad phin hap ban siew ïa kata da ka dor kaba rem. Bad phin hap ban siew ïa kata da ka dor kaba rem ha kawei ka sngi. Ngan ïathuh ïa phi ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shai ïa ngi ba uno uno ba leh, ba pynïap ïa u para briew, ba pynïap ïa kiwei pat, lane kiwei pat ki kam sniew kiba ngi leh, ki don tyngkreiñ ha ka jingïohi ka jong U Blei. Bad phin ym lah ban buhrieh ïa ki, bad shano hi phin phet na khmat jong U Blei? Shano phin phet, noh ba ïeit? Shano phin phet, kita kiba don kti ha kaba kum kine ki kam? Phi la sngewhun, phi la sngewsuk ba phi la dep leh ïa kata ka kam. Hynrei nga ïathuh ïa phi, na ka ktien ka jong U Blei nga ïathuh ïa phi, shano phin phet? Phin hap ban paw ha kawei ka sngi ha ka jingbishar ka jong U Blei. Ïa kane kawei phin tip, ngin tip ba kaei kaba ngi leh kaba sniew, kaba bha, U Blei u ïohi ïa ngi. Bad ïa kata kaba sniew kaba ngi leh, ngin hap ban ai jingkheiñ bad ngin hap ban paw ha khmat ka khet jong ka jingbishar kaba khraw, kaba itieng ka jong U Trai ba U Blei jong ngi. Ka kitab Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 17 dkhot ba 31 ka ïathuh shai ïa kata. Namar u la buh ïa ka sngi ha kaba un sa bishar ïa ka hok, un sa bishar ïa ka pyrthei ha ka hok da uta u briew. Ban pynskhem ïa kata u la pynmihpat ïa ki na kiba ïap. Ba ha akhir ka sngi, uta uba la ïap halor jong ka diengphna, Jisu Khrist keiñ, ba la mihpat na ka jingtep, un long u nongbishar ïa ka jingleh ka jong nga bad ka jong phi ha kawei ka sngi. Ngi dei ban tip ba U Blei u la dep buh ïa ka sngi ha kaba un sa bishar ïa ka pyrthei ha ka hok da U Trai jong nga bad jong phi, uba ngi nang mut ba um lah ban ïohi bad ba um lah leh ei ei. Ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 20 dkhot 11 haduh 15 ka ïathuh shai shaphang ka jingjia ha kata ka sngi bishar ka jong U Blei, kata ka khet kaba khraw ka jong U Blei, ïa kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ka dei ka jingbishar ka khet balieh bakhraw, the great white throne judgment, kaba long ka sngi jong ka jingbishar kaba khatduh ïa ka jingleh jong nga bad jong phi. Bad ïa kito ki jingleh ba ïap, kito ki jingpynïap briew, kito ki jingleh, kino kino ki jingleh bad khamtam ka jingpynïap ïa kiwei pat ki para mynsiem kordor. Phin hap ban siew kumba nga la ong shakhmat da ka dor kaba rem. Lada U Blei um bishar ïa phi katba phi dang im ha kane ka pyrthei ba phin ïatyngkhuh ïa lade ïa kaei kaei ka jingjia kaba U Blei un pynïakynduh. Lada ngi lait ha kane ka jingim, kynmaw ïa kane kawei, phin ym lait na ka jingbishar ka jong U Blei. Phin ym lait na ka jingbishar ka jong U Blei. Kitab Jingpynpaw 20:11 haduh 15 kren shai ïa kata ba baroh kin hap ban mih paw ha khmat ka khet ka jong U Blei. Bad hangta un sa plied ïa ki kitab kiba la thoh ïa ki jingleh jong nga bad jong phi baroh hangta. Phi nang mut ba lan buhrieh ïa ka pop kaba phi leh, ki don ki pop barieh kiba phi leh. Phi nang mut ba ym don ba ïohi mano mano. Hynrei pleng, paralok ba ïeit kiba ïohsngew ïa kane, U Blei la nang kyntiew ki kitab ha bneng bad un sa plied ïa ki ha ka sngi jong ka jingbishar kaba khatduh. Shai phin phet rieh. Phi lah ban klet noh ïa ka tarik kaba phi la leh ïa kita ki kam sniew. Hynrei ha khmat jong U Blei, ka kitab ka jong U Blei ha bneng la thoh bad un plied ha kata ka sngi ba ha kata kata tarik, ha kata ka por me la leh ïa kane ka kam, phi la leh ïa kane, phi la leh ïa kita ki kam sniew. Shai phin buhrieh na khmat jong U Blei. Phim lah ban ong em nga khlem leh, phim lah ban leh ïa kata. Namar kata, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh, kawei na ki shithi, kawei na ki jingthoh ka jong u Paul, kawei na ki shithi ka jong u, u ong, ka long kaba itieng ban hap ha ki kti ka jong U Blei. Namar kata, phi lah ban ong ym don ba tip mano mano ba ki leh ïa ki kam. Ki mih ki jingpynïap briew mynta ki sngi, lap mat ïap jan man la ka sngi. Hynrei wat klet ïa kane ka jingshisha ba kito ki jingleh ba ïap baroh kiba phi leh kin paw ha ka sngi bishar ka jong U Blei. Bad phin siew ïa kata da ka dor kaba rem. Ha khmat jong ka jingbishar ym don ba lah ban ïarap ïa phi, ym don ba lah ban ïada. Marwei ngin hap ban ïeng bad ngin ym lah ban ong ei ei. Ynda poi kata ka sngi, bad haba la rai pynrem ïa ki pop ki jong ngi, bym shym la ïoh map noh ïa ki, ngi khlem kylla kaba mut, ngi ïap ha ki pop jong ngi. Ynda ki la dei ka por ba ngin khlad na kane ka pyrthei, ngi khlad ryngkat bad ki pop ki jong ngi. Kaei kaban jia hadien ka jingbishar ka jong U Blei? Kaba bud nangta lane kaba sah hadien kata ka long ba U Trai ba U Blei ba don bor baroh, U Trai jong ngi Jisu Khrist, u long u nongbishar, u long u nongbishar bahok ha kata ka sngi. U ai bor ha uwei na ki angel kiba dei ban pyndep ïa kane ka kam ban pynshitom ïa ki bymman. Ai bor ïa uta u angel ban kem, ban tan ïa u, ban shim bad ban bret ïa u sha kaba jylliew ka dujok ding kaba shyrkhei. Bret ïa u sha kata ka lake of fire, lane ka pung jong ka ding, kaba ha ka ktien Khasi ngi ong ka dujok ding kaba shyrkhei. Kaba ha ka ktien nongwei, ha ka ktien Greek ki ong ka Gehenna lane ka Gehenna, kaba don kiba kynmaw. Namar kata shuwa ban poi ka sngi bishar ka jong U Blei, shuwa ba kan kut noh ka jingim jong ngi ha pyrthei, shuwa ba kan lap ka sngi bishar ka jong U Blei, don ka mon pyrkhat ïa lade. Ngi don U Blei uba ïohi ïa ngi kiei kiei baroh. Bad ka don ruh ka sngi jong ka jingbishar, ha kaba sa bishar ïa ka pyrthei ïa ka hok. Bad ngi don ka mon pyrkhat ïa kane ban kylla kaba mut, ban phai sha U Blei, ban pan map ïa la ki jong ki pop, bad ban ïam sngewsih na ka bynta ki pop, bad ban aiti ïa la ka jingim ha U Trai. Te U Trai un thaw thymmai ïa ngi katba ngi dang im bad ba ka por ka dang don. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.